Shubor nakashlem jong unong san hima. Hadian baka Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council balalam khmat da ka Voice of the People Party kala thong biang ya u nangte sings im yong kum us im bapura jong ka hima langrin kala pen kendit ru bat penlingo ngan ye ki khon ki hajar ka hima baro ka wei unangte sings im yong ude us im ubala sha sospon ha ki nigis nem baladep halor ka jingken no baulayat lat bat le don bor ha ka hima langrin la ban kdo baki khon ki hajar ka himalang rin man kapor ki juyai dawa na ka district council ban penlong no na ka election jets im thamai hapo ka hima khnang ba omdan shu kanu ka jingja henry ka district council men ha ka khat santri ubnai nai tung ar hajar apun riu kalapen mi ya ka hukum bala thong biang ya unang te sings im yong kum us im pura jong ka himalang rin haba grand chikla pathai kubor usamla wat lat unong yalam ki khon ki hajar ka himalang rin ulapan pau ka jings ngolingo bat kendit baka district council kala thong biang ya unang te sings im yong kaba kila ya ksa na kapor sha kapor ban pan na ka ki HEDC ban ong badai ban weng no shisendon ya unang te sings im yong kum us im ka hima bat ban wanra no da ka election ka bathamai namar baki khon ki hajar kim shanya shu ya u ban beteng kum us im ka hima uloong ba kabalingo kalong bakat baki khon ki hajar ka hima kidang pan bat kermen baka district council kan sngap ya ka surupat ba henry kamshum la sngap ya ka ka baki khon ki hajar ka hima ka dawa ka district council ka layat lat bat dei maka kabala thung biang ya unang te sings im yong kum us im bapura kani ka jingle ka district council kum ki khon ki hajar ka hima nginumla ban pediang bat gindu ru ka jingshania ban pau ya ka jing ai kublai ya ki press bat ki media ki balai don lam dorakan bat ngi ki kun ki ajar ka himalangrin naka por sekapor hak bangi pelat ngi petip ino ki kubor sepang ke jingjia dan ki kam ko ka himang jongi ya kan ke por ka pamenta ka jingwan ka jongi ku ki kun ki ajar ka himalangrin api ki press ki media kadai alor kawai na ki jing pernah bami napo ka konsil sepang ka himalangrin kanai kam dei syu ka kam ka patmai kadai ka kam ka bala ngie kren ka por lah ki media dan hapo ka konsil kumju te hakade habade berkene ka por ka banta na kaling ju pun ki ajar jong kai malangrin ipan pau ya ka jing sko khia ka jing kendit bat ka jing sko lengo ka bakrau hak ba menit ka sngi ka tarik ka bakadul tarik bana julai apun riu kalawan ka jing berbana napo ka office jong ka HEDC leng bagi executive committee bapan bana pana kaleng juga council kala thungbiang lane reinstate ya ba nang tei sing imyong kumus im bapura jong kai malangrin kane kade ka jip bana bala perkenit sisa yangi ikun ki ajar jong kai malangrin ki bala excite na kapor sekapor pan na ka HEDC poong badai ban weng no sisendon ya one upa im na nang tei sing imyong kumus im jong kai ma badai ban wanra no dak election ka batamai nama bangi tipsai payo ya une unong toi sing simyong ikun ki hajar jong ka himalangrin kumdan shu ka jingshania ya u ban teng biang ya ka kam sen syar kadar hapo ka hima ka jongi kendet ban pai halol kani ka jibri pana ka konsil pala tunde yo news im kadai halol kani ka nongrim bakum ki kun ki hajar jong ka himalangrin naduk kasan tarik panai panyo jong muslim ajar pulai iladap menbu ya kajing ujor ka jongi hak executive committee ke HEDC lengba ki ketut ne kidau kolong kumne kadau ka panengkong hi kolong kajing le donbor ya ki kam jika puta juga hima ka baar kajing pedon kam bakalai ka pisa juga hima ka balai kajing bomsyai ya ki jingmi ka hima ka budget balai ka council ka pasau kajing pedon kam bakalai ka pisa juga hima palayo lengba ka compensation kapasan kajing bongthung ya public information officer ban riu kajing penduk ya ka hok jong ki kun ki hajar panandar benta ha ka darbar hima lane darbar pulun jo hima kadai hello kani kanongrim pana kaling ka HEDC jong ka stem ajar pulai kadap ban suspend no ya unong te sing simyong bar kila paru da ka judicial inquiry balale ka kut jong ka HEDC hang te hamo kerwat dihadin balayat kani ka inquiry
nak kalian juga inquiry officer nanti yang mau kerwan kalau ada pen ai ka report siapa KHDC Executive Committee nadu ni Muslim acara pusat kepala ngok pada kolong ba ka support hadu sistem tam ba ka KHDC ka pelaj ya ka report changi oi ba kun ke jar ke hima kai kepala ngok kolong ba hakini ki penai ke baladap nak kalian jongi ki kun ke jar ke hima ngila lemi nak konsil nak por pan nak konsil badai manuweng no sistem don ya unong tei sing yong pan petang biang ya kam sensar kadar ko ke himang kajongi badai manwanda no dak election panjit sim temai kepala ngo hi kolong ba kat pa kun ke jar jo ke hima kirang pan nak konsil kirang buron ka konsil panggilan kermen ru ka konsil kasngap ka sur ke jong pai ba amar kani ka jing ujor ka jongi kam dei ka jing ujor ka jong ui warngut kali kelapa haru siajar tentang kusan ngut kinong ujor nak ikut kejar jong kahima kepala long haru krap 100% nak kinong jitsim jong kahima kila de penbu ya kane kejing ujor henry nak kali juga konsil kalau ini ba ya sya bali up nama ba haru mentah ina pendap ya ke hearing ke jongi oi ngala de bio ya ka report nak put yong kumta henry kita par ki benta nak kali juga executive committee ki ko pendam kata kalau man khot hearing ya boro arle mamla nak kalian jongi kun kejar jo kahima berkumjuru nak kalian jong ba nong tei sing simyong te ka dai ha ka ani pnai bala dapi ka sitarik jom rajun ar punriu ba ka hearing ba ka executive committee kala khot ya ka hearing ka bakedu yangi pada ya nong tei sing simyong padha ka to ka poru ngila de somit ikot kislagi jongi ba katkum ka jinglap jong kane ke inquiry report kalau lap syai mana kali ke jong tai walaupun penerkam syai ke bor ke jong tak ba pendu ya ke hok jong kikun ke jar bacong darbar tak ba klem tung ya public information officer berkumjuru la penerkam bakala ya ke sa jong kaima ada wala kataru nak kali juga executive committee ke klem sengap ya kata ka inquiry report ke bangi ni layo kaya ke bypass ya kata kaya la ya kata tak ba makahi dalam skembiang ya unong tai sing simyong kumusimu batamai kani kajila juga konsil kalau pelong yang ikut kejar jong kahima pangimla man pediang parangalak man ongru pangindu war ke disende war ke executive committee jong KHDC kumjo nama bakat upai ba jong kahima balami kuma prap 100% nak jindon jong nang tebut kita kidai ginong rai man tap sim lane pan busim apa maki kemudian jong disende ya uni unong tesi sim jong pan long beng kumsim jong kahima kaipan kadau ka konsil pakar wan ra beng ya uni sim uba kipai ba kala persya kahima kahima kadon lamba kajinton jong kisnong lamba kajinton jong ikut kejar jong kahima jora kita ikut kejar jong kahima langrin kemdon su kajing kwa ane kajing syari unus im nong tei mosen syari ngi par kajing mun ka konsil mantung deng unus im ba ki ba kim kwa su balong sim habo kahima kajing ni sa kawai pat ka benta ka baar kalong ba kumbang itip syai ya kadau par kanong rim jong ikut kejar jong kahima balai bekimi persya ya unong tei sing simyong lalu kita mengajar kulai. Kadau ba konong rim kalong ba hadin ba anak kaliang jong kai kasem jong unong tei sing simyong. Kila kam me ka kendau hima kabadai ka kendau raj. Kata kendau jong hima kabala pek ka hima nadu report bala dap. Nak kaliang kai ka jong u kila kam ba kari ka kendau ka jong ki. Hedin hadin katok ka nepor laya jim koduma. Ta tadu pamu unan rong usim jong ka hima. Ya kani ka kendau jong ka hima. La pelong no kata ka joint property. Ane ka kendau ka bayas no lang ka kendau jong kahima bar ka kendau ka jong kahi ka jong u hadin ba ula penes no lang ka kendau jong kahima bar ka kendau ka jong u la ka baong ba kani ka kendau hima kala dai ka kendau lang jong kahi ka jong ba nang tai jong kahima pat kumangi ong ba kadi ka joint property anda kila pelong joint property ka kendau jong kahima kila form 4 saya kawai ka bangkot ka management board tang ha ka heading kepala adam kalau di singkili nak IM ya unong tei sing simyong bahatu nak kalian jong unong tei sing simyong ulde pentip am ya kene siapa ka executive committee KHDC ayo ka jubab nak unong tei BM adu mentah nak kalian jong kahima nak lane nak kalian ka jong u uklem pat pentip ya kene apa ka executive committee jong ka KHDC hari kepala ngopan wana kataru ka executive committee karang thum panwan biang yu kumsim barang ba jong kahima kendet aba phai pat sikabot adin mana kalian jong kaying jong nong tai rangkat pan mu ku muslim kila form mekanika management board kabadai ban pej ya ka kendau jong kahima
Kalami kajing persyak kebajur. Haus dan marjar pelai balalam kemat dah kasang semlah malangrin. Dan kan bangi kikun kejar jo kahima. Yalami persyak hak tu kepor man persyak ya kanihi nama kani kadi kataba. Kaba penyap ya karti kerustur. Dan kaba penyap ya ka kendau long hok jo kahima. Tak kaba ong ba ka kendau jo kahima. Kadi nak jadi berparti. Kadi lo katakan urim bangi ya persyak hadu mentaru ya kani bentah. Ba nak kaleng jo kikun kejar jo kahima. Ya nak kaleng jo ngim song thai. Wala ka konsil ka dapan wan bang ya uju ubreu. Bagi kun kejar joki ma ki persyak man kam ri kenti ka kendo joki ma. Hande nak kaleng ka joki kun kejar joki ma. Ini petang bani kun ya kale wala poi sekendo kendo bentaru. Ngim salia ada ngim habis baik. Kat kum kelenti ka badai ban yai. Man penim man pensa ya ka kendo. Kalau hok joki ma ka jongi. Sengi nak kaleng juga executive committee. Jong ka KHDC menta. Kadang pen krek ya kawai nak ki an. Ka KHD Regulation and Administration of Land Amendment Bill ajar pun riu. Kaboong ba kino ki hima. Ani kino ki snong. Kim la asyuk ban ai kendau sekiru simet. Ani sekino ki company, ani industri. Ban ba kino wan berkam trai. Ya ke kendau hima, ani kendau rai. Ani kendau jo kino ka snong. Kabalengok ban ani kalong ba ya ka kendau jo hima, lapan long ri kenti do guru simet. Kata ngihap tu sai. Awak dekat kendau jom kehima, yang penlong hari kenti, hak kendau simen. Kum dapat kat konsil kerapa penawan di UNIUSIM, baik kat kendau jom kehima, penlong kendau simen ke jauh. Atau kena kamu persyak, kena ka bil juga konsil. Awak kat konsil dulu kena orang bah, ya kat kendau hima, omla banai klaim kaji menjun dapat iba. Hanya dah urus simen, dah USIM, ubah ya kat kendau jom kehima, penlong kendau simen. Kata kat konsil kadang tubi ya penlong mesti menjun barang bak jom kehima. Temun ba hai berkata ka hok jongi ki kun kejar jo kehima ba utau sim ubabat ka kendau jo kehima upon kendau dikenti jong u de kun bar ka konsil ka ong ba hapan bor ka konsil pan ai syagi koperi ini syagi industri kini ki kendau jo kehima ba wat ka kendau ke jo kehima ru lakam ta de urusiman hatu ka konsil kana kermen mo ba ki urusiman ande utau bru uba ka kendau jo kehima la pen perpai ka kendau dikenti ka jong u konsil kadang kermen ba mentah ba uni uju ubreu ba pan bon ka konsil te kalong ke balengok bat ke ba pensusi ya gi kun kejar jo kahima namar ba nakaling ka jongi ni aphi linti ba kani ka konsil ke ba mentah kan ai ka jing besar ka bahok ba enweng no uni usim no nang tai sing yong bat pan wana no dak election ba jitim tamai ko kahima ka jongi kani ka jingle jo ka konsil kal pensa ya kahima ka jongi hapdeng ka mendum bat lese ngala bat ong ba lese karwan jia dak kumnopat ngulak bentip raikan mau ba dak kaleng jungi kun kejar jo kahima ngimlak mas kamjar dak habia cakamat dak gini gigi ki ane wan dak kelti jo ka anyu kumju Sikosel kalau long bakali persyak ikun ki hajar ka seksama jong himalang ren abai dia gojing tung oi kadai kumta nama bahadin baka konsil kada dapat khod ke hiring ngila dapat sai ngila dapat tip pensairu ya ka konsil bakat kum kadai ka report ka bangile banyo ngilalap ba kadon sya ka jingle bakala jo note sing semyong ya kata ngimlak banlen nomor kala ada pausai akan query report kepala le ka judicial officer kate mo kerwan rei nak kadai halo katakan murim ka pensa undum bat penlango engi nomor bakat kum ka report ka bangidon kat kum ka daw ka bangidon bat ka ka bangilap lembaga ne ka inquiry kalong ba woi kadon sya ka jingle bakala nak le jo note sing semyong kadai halo katakan murim ba penlango engi balai pat ya ubru beralap ya kidau ke babiang konsil kera penawan bengu muslim barang ba jo kahima dia sia kani galak pendon kai sandat abai dia gojing tung biang kali ada sik musir ya siam pai notis imam ya kata ngi melak bentip mar hadu mentangi pat TBA kale katkum gajing tip gajungi kelong bangi pej katkum ke bangi don ko kakti gajungi katkum ke report ya habade kata gajing kiri gajung pi ngi sampai kalau kumnu sedang ngilat pat sikui ki bentah bangi lak bangi sayo gajing besar bohok nak kita ki bentah ki bangi benyai Kau nak kalian jauh ikun ki hajar ki persyak baik kena jeng tung biang ya upai im notis oi nak kale ikun ki hajar hadu mentangi ngemlak sebenarnya pedang ya notis sim yong pada long be kum sim barang ba jong kahima nama balada utau pai ba ubalakot syaki 100% bagi dapat syayu kuno pat ngin pedang bengu pada kum jong kahima ba mangi ngadu ya kaji senia ya hagi pot balada Dekat ipat nak kalian jauh ikun ki hajar kaji pitu ya disik musel ni sikman nak kalian ka jungi kikun kejar jo kahima yang mentang melimi biang sika konsil yang perpan ka jikpan sai naka
Ba balai kadang penawan beng yu usim ubah ada bersuspend pada usim ubah kipa kim don juk jing sania. Dia kadang salimi ikni dia ki bansawan pan ke jipan sania ka konsil. Baru lese balai pat sikui ki benta bagi sepej bagi sebicar hakini ki bansawan. Hato let's say kani kajing thungbiang ka executive committee jong ka district council let's say kai i ba kalap ba kamdan kata-kata kanu kajing complain habai de kani kajing i yo pa im nanti sim sim yo. Habade berkata ban ong ba kamdon kanu ka jinglap ane bandon ban ong ban omdon kanu ka jing komplain kamle ka balong komta namar ba ki komplain ka bun tili ki bangi ngel thap na kapor sakapor kare helo kata kan urim ba sami ini ki kuriru namar ba kadon ka jing ujor nangi kun ke jar jo kai malangrin te ngengej ba ban ong ba kamdon kanu ka dau te kamla banlong Te let's say haba pi ong menta ba ki ni ki bun ha ki complain habai de kajing thung yu ni pa im nanti sim sim rai. Te kumno pa ka district council kam sngap ikikun ki haja. Ya kata nyemtip lesena kinu kidau ma bakat kum kidau ke bangla thap kelong ba kidai ta kidau ba syok nongrim ti ban ong ba ban panwan beng uju bru ba nakale ju ke ba kemton syuk ke jing mon ke jing kwa ti ya kata kimla matip nama hadu mentar ka konsil ka parai ngi ka kibab ke basai ba balai ke kidang panwan beng usi ba la syok meswa ti hadu mentang ina ab kata ti hakini ki ban sawan nakali ka join salimi apa ka konsil. Te nakali ang kikun haja pi dawa ban thung du waves im pura. Oh, nakali ka jongi kumangi dawan do kipor ke balada ba ya mentaru ngi dawa. Wadai ba banwang cisndon di usim dong tei. Ban petang ya kam apa ke manga jongi. Wadai ba berwarna ada election ban yitin tumai. Hadin ba u nang tei simyong ulai yo biang ulai yo acting hausnam arjar kadwe hapo ka jingelam jong Wei menteri berwei lengdo atau di Universitas lengdo bat Universitas li Karsau. Takaput tu kajungki kilet panen sop bat acting sim klan tatip kikun ki hajar jong kahima. Kajingle kajungki kalong kaba ngi kikun ki hajar ka jong kahima idon hade jisu lengo kaba krau namar ba kikun ki hajar jong kahima ki syania yaki kum kita kinong pet ban penek pensa ya ka kandau ka siap ke jinglong terai jongi kikun ki hajar jong ki ma thause nakaliang ka jongki kilet ban yale sop ban ya sup no bat kata kaying ka bakti kamri genti yo lese ka jingkali kalong mentah ba lese kadon ke ka jingyo jeli malu naga ying jong ka kong is model ka pakam riganti ya ka kandau hima te nakaliang ka jongi ka sengsamla ku mangi layeng na usam ar pulai bangi dawa ba ka jingdon jong ka management board apo ka hima jongi kalong ka bomsong norim hai UM namar katkum diriti sensan jong ka hima kasi ba kata ka kandau ka siap lapan yaj baik tang ka hima om bakadon arteli kata double authority kumbaki om bat kata kajingnya samno ya kajingmi jong kahima marsan 4% sya kata kajing kabakam rigenti ya ka kandau jong kahima dan kalian kajongi niso lengo apa ngi usngau pan ui ya kaneka jingle jong konstel ba kala ri state biang ya tau im ubakam rigenti ya ka kandau hima bat ubah simro ya kata kajingmi jong kahima marsan 4% syaka ying ka jong barsan 4% syaka hima kumbangi ladawa nakapor syakapor ngirang mut bat ngirang syania ba lengba kan ke isi ke pemerintah kapapet ya ka pahagamian kapapet ya ka syong-syongan kapapet ya kata ka ya kata ka cingkut cingsuba apo ka hima ndrai pose kalong hongpong penban makumne kalong ka cingredit ka pakrau yangi namar nakapor syakapor nilai siapa pensel ni ketimat kicing pengikun kejar jong kahima bangi sania ro teli haki ba ngingin yo ba ya kata kicing besar ka bahok kumba kaseng samla rengkat pengikun kejar jong kahima ni dawa anak por syakapor ndrai ke pasulngo tolong ba ngisau kendit ba ngisau pan ong syuk sata kumno ndrai tang kawai ka kalat kalenti kalong ba nakaliang kajongi kasasam laro ngin nom syong tikti ngin yai pensau bat ngin ang yai mi syakmat naga benta kahok bat
ka jingkermen naga penta kapateng kaban sawan bat ka kro ka basai ka long ba lada kita ki pisong kata kapor ki papanyat ya kata kam sencar kadar ki papanyat ya kata ka khandau ka siap ki papanyat ya kata ka riti ke dustur lada kilong akan negerukom sakai hakan sakuno pat ngilang seni yaki nama ngilang kami nanti ya kabupa ai man takaba ngikum kikun ke hajar rengkat baka samlan ni klam poi berkat samlan ngoren dengan cilai jadi bisa sendiri sudah cilai dan rengkat ini mentarnya ba yang bisa ya ke kita di senjam kita untuk teng sang ngadu semua nah kalian kejungi kasih samlah di Malangren dilaksang ya kena kejungi ki persa ya di Malangren yang nadu kasantri pernah banyak jong senam arja pelai nilak bu ka komplain apa KCDC ba na kalian kejungi ru midon ya kata ka jingsu kitram kapakia ha ya ka jing kamri kenti ke jong ya ka kendau ka siap jong ki kun ki hajar jong ka Himalang ren nama ngan syu tu epi hindiat ba ka Himalang ren ka jongi ka dei ka hima ka badon ya kata ka kendau ka siap ka bala panyat hi ka dorbar hima rengkat parti kun ki hajar jong ka hima hendrai ka pastolongo kalong ba kum ka pau kat kum ki jing tip ki jongi kalau langan tila pada tali kadai kanong ganti jong ka hima hapo kajing panyad sim pat kador bar hima jong ka hima lang rin kowe hakisam ka kanai spa hiu po na kaliang ka kemi rat pat parat jong ka kong is model rengkat empat usim doli sim pat kiwe kila persang pat kamri kenti ya kini kendau ya kini artli kilot kendau jong ka hima nrei ka jubab ka basai ka long pa na kaliang ka ex committee jong ka KCDC hak itu kipor kala temu kala khot pisar ya baro arliang mamla kata ya ka Himalang rin bat ya kita kipor temu ban kamri ganti hadin bala sim pisar ka XCD kala lap kala rai ka XCD jong ka KCDC kala rai bat peneksan ya ka dorbar hima ya ka dorbar hima ban pisar la ka Himalang rin ban kala ailat ya kita temu ban kamri kenti lada na kaliang ka jongki Kim Hun ya kata kidai ban pisar ban lek ban ujor hapok kod hadin kata na kaliang ka jongki kiklem lek sapokod ban ujor ya kata karai jong ka executive committee jong ka sel hak itu Islam hadin kata hadin kata kapor apo ka office jong deputy commissioner kadon kata ka pai khendau ka ba nakaliang ka hima kayo lengba kata ka approach road jadu kada bridge ka pot arpoi hajar tingkah te nakaliang jong nakaliang jong kata ka pai khendau kemsem la siu sa kata ka ying jong akong is model ka ba kamri genti ka khendau hima hendrei ya kata ka bailan composition ha kata ka poro ka office ka siu sha ka hima rengkat berkikun ki hajar jong ka hima daitang hauslam kat krais pa prabopra baka kemi bat ka medu jong ka kong is model kilalej ban declare sop ha ka office jong sop register jong ka bes ka sil nong stoin ban kum kita kinong kam rikenti ki jongki mars jong tip sabang kata na kaliang ka dabar himaru kalalej ban ujor persa yaki ujor mukodoma persa yaki po kasari judge sisi council kabala register ya kene ka mukodoma katkum kata tel stud number lai jong kasnam khat khalai spa khalai phau persa ya ka kong tilosis pat ka kilones ki badai ki kemi bat ka medu jong ka kong is model bat ka kemirat jong u nong tai sing simyong kamu khotuma kalayat kata kapor lemdon kano jing ko kaliang jong ka hima bat kata ka
ka dorbar hima persya ya kontilosis bat ka kilosis ditang husnam arjar kadwei hadin ba u paim nok tasting simyong ulayo long kum acting sim kata kapor ka kong ismodal kepada ka kemi ke jong u ka akala ya puj sop bat u bat ba kit penlong no kanong kenti ya kata khandau jong ka hima ta kaba ki yasuk rengkat bat kita ki menteri ki lingdo kita ki bami kmat na ka banta ban mi chejing besar ban yasai na ka banta ka khandau ka siap jong ka hima kini hakbedei bat kane kalong ka jiso phla ka ba sikre na kaliang ka jongi habang ipet katkum ki riti ki sensar dustur ki jongi ba ka kalau langan pila bat ka padan bangli kadai ka khandau jong ki kun ki hajar jong ki ma ki bala panyaji da ka dorwar hima ka ba solongo kalong bana kaliang ka jongi kum ka sen samla rengkat bat ki kun ki hajar jong ki hima ka jingdon jong kita ki cipongut ki menteri klingdo po ka hima ni damut baki pet ya ka yap ka im jong ki kun ki hajar jong ka hima namar maki kidai kita khot permanen jong kano ka exit dorbar la jong acting sim lane jong sim ba kren lane ban persya ia kata ka cikamari genti ke jongki hendai tip nak kadau apa kilet tu kilet jong dorbar kilong kum umau uding klem kano ka jing pensau mat jong sim ba kane kadai sisa ka khandau jong ki kun ki hajar jong ka hima saya kawan ai kuble di Graski Media kita pilih awan bana dorkan bani hakan kapor ya kabangin ai ya kajing pensyai dan dia kajing bomhun kajing penyau ya kajing penwan biang jong kaki SEDC ya upa im nang tei ban long jong kum usim ubak orang apa ke hima kajungi ya na kaliang kajungi ni dap da kajing sngal lengo ya kajing le jong ka konsil tip kidan ki daw ki pas indet ya kaban tip nrei pilahi ya kaban wajung syahi na ICM bat laka isi pro kawai ba ka daw ka pelong ya ka ki isi bakin rin stip biang yang inokte nama katkum kajing dawa jungi kem ki kun ki hajar jo ka himana duka sipau tarik jong banai oktober ka hajar pesan bangi la ya soi hang ne kembasi hajar khandai pesan ngut ya ka bangi la du ya kajing sene ya pa im nak tai sim yong bau untang biang banong kumusiam bat bangi la dawa na ka konsil ban ai ni engi ndaka referendum hanrei ka pas ngolongo hadu manta baka konsul kam siamla ai kanu kajing jubab kalau kata kajing pan kajungi hanrei ka ai pen ban engi nda ka ba rin state yo ko im nang tai sim yong bat kanie ka we kadai kajing kepat kajungi ba bangila budin ya kane aka praterik banai pesan ar hajar ar penriu bangi kerpat naka konsil ya pakadai ban wang no mardore i bat ban ai no daka election te henrei hadu mentaru ya kata ngim semlayo ya kane away kadai kajing penken mau kajungi ya ka konsil haka khatnyau tarik banai bakta ar azar pesan ba ngiladu ya kajing senia bat ban ai no yang ya kata ka election ngani ban ai yang da kata ka referendum kembang ila dawahan rei hadu mentang ngim semlayo rei kendit kensan haka khat ngriu tarik jong lu banai baka KSDC kala rinsti biang yang paim nangte te halor kan kanurim nakaliang kajungi horkit horda ngin nang priang si ya paim nangte bau wan long biang kumusiem balada JKA hapo kahima kajungi ka KSDC lengba ka voice people parti kabayalam ya KSDC kade bersih ya kecil bat lum kemta ngin num syong klikti bangin nusung tak bat ngin tur da upaga bangin dawa la ka cokaho kumbangi la dawa ka bos ngolong kolong ba ko kaki sisi ka ba pilami sa upaga ya ka ba piong bangin yan ngin sengap ya ka sur yang kadba henry ka bos ngolong kolong berapa persen kikun ke hajar ka himalang rin kila dep ya kaman dawa ban pan da ka election henry ki ai pen ban da ka ba rin state ya ubriu ba kamri kenpi
ya ka hima ka sumi dalele nginum pdia horkit horda bat nginum sya ya ka wan sya ya ka hima ka sumi syai ka penkut kani ka kruok ka basai kalong ka basngelengok haba ukun upan da upu ai penban da uma haba ukun utngan upan da ka dokha ai penban da useng kata gere ka kobo ka basai na kaliang ka jini kum ki khun ki hajar ka hima syaka ke este disi te hak na ai ya ka jini penbana bat ngan wer ya ki khun ki hajar ka hima ba hak apa artrik ni nemi pajak renti kan thai bersenrang long kemi long pa ki khun samla ba ngilek yak wan dawan ka konsil badai ban penduk pendam sundon ya kan ya ka jingri institut pa im nang te bat pan wara ini daka fresh election